Kublai phi baro hagani ga video ngan jubab yang phi size sin hagbe de bat ki comments ki jong phi de hashwa ba phin yo sngo ya ga jubab ga jonga comments kem phi don hapren comment kap ko ga bakhya ban khamtam e ya ki new viewers lane ki nong page ki badang thmai supha ba phin ya share khamtam e ba phin ya subscribe ya ka channel ga jonga khnang ba pinang yo shibun ki information hakabaya dei bat ki khubor light kam lane hakabaya dei bat ke education te haswa kata nga kerpan ye phi baro ki applicants bat khamtame ki subscribers ki bakwa yanga bangan yarab ye phi subha ban join ya ka telegram group ke jonga kabangalabu hapo ka description box klik ya ka link bat sa join ya ka telegram group ko junga bat ngisala ban share ya kijing kam baro bat kumjuru pila ban kontak yang pila ban kili pila ban DM yang direct through telegram channel hak bangin sala ban yaram keliang iwe te kumta sa pan la karpa dia ki viewers kamtame kiba ju page bat ju sautanan bat kiba kwa ban apply na kita ki post kiba pher la da pi kwa ya wisil ba official ban yaram na kita jumpi subha join no ya ka telegram group bat kumjuru telegram channel kabang alabu ya ka link hapo description box ke jonga kitang katahi ngakwa ban panpawi pi haswa bangan sayaram ya kikam kumno bang apply ban yo lese pisem jing e pi sa jangai na ki jaka balong khamsor lani ki jaka ki badon ki kor ki bor te subha ban shupha lani ban DM yanga direct ha ka telegram group lani telegram channel ban ngan sala ban yarap pi lada pi kwa man apply na ka benta kinu ki post ki ba laplai lomba ka state government te hangne ngan pensiono ya kini ki comments ki bang layo first de iban silengkhoi ini yong yarap apply kenba te hajing sisa ngam tip ya ka imut ban ong chuong yarap apply kenba te hoi ngakloi ban nga kwa hi ban yarap ya baro ki viewers khamtam ki applicants ki bakwa ban apply na ta ki post per hande shule be tangkata ka bangala de ban ong epi hakman kani ke video lani haswa bangan sa pule ya kani ke video te join no ya ka telegram channel telegram group jonga bat ngan saya ra bp mo next manisha b ai number jungpi se sa sobha ya rap lem yanga oi ngakloi ban ayu number phone ban ngakloi ban ya rap ya baro om tang yeno ru de ya baro sar sobha se penshai bha yang bangam dasu thu bhare ineru ide imanisha be te to ya ka ap kwa ban ngan penshai te ngan sa penshai te subha ban da tho khamba mo ya ka ap kwa bangan penshai but ya kataru ngin sala ban ya share hapo ka telegram channel and telegram group te next penhni ide I syam borlang kurs ke sherman sarj jonga dang pau biang uju ka admit kan barim hoi mlele lada phi pau ju makna ka admit kan ru phi print out be phi ra be da ka ju banle na ka banja ka pmt bat kunjuru ka pet next pedengni I Teresa Macri yongumne ba long ban ai no barjung pi hoi long be tamba le ya ge bangla de ban pasau yu pi hakabas dang jong ni ke video kata takaba pi join shwaya ka telegram channel ban kumjuru sa join saya ka telegram group ngin sala ban ya share learning ngin sala ban yarap yu pi lada pi don kam hakno ko por but next hangne I wonderful sangma yung driver DSC ribhoi kumnosa okay hadien bangala yo jingtip hakabede ban keni ka push dengan sa pentip epimo ya menta empat don notification te yai update ban nang penkre nang tresitom ban nang penkre nang benta ki written examination kanang ba pinla ban tho ba haka ndala poi ka written examination ban ini iwe pade ide I the
khalei kublai shibun ba kibala dep degree na civil engineering kila ane em ban apply hakbai dei bat to ko post junior civil engineering yes belimla haba phila pandep ya ka civil engineering but nagaliang jong ka department ru kapan ni kibala pandep ya ka civil engineering la bet ban apply ti lada phi dang don kami hakbai dei bat kataru subha ban join ya ka telegram channel ke jonga but hagaju ko por ya ka telegram group ngila ban ya share ya kijing don kam jung phi baro te wan sei ni we ita I heading sun king yang kumno ban apply hoi pila ban apply lengba ko mobile phone ke jong phi but pila ro ban check ki video ki bangala de ban hikai phi balada phim su thu ha subha ban dm yang through telegram channel na telegram group hakaba ala ongi phi subha ban join ya ka telegram group ke jonga ban ini we pade I releason kongs dear sar nga kwa ban tip ya skill level p na du skill level p 108 to 9 hoi ngan sa shina video phi hak be dei bat ka ni ka p level te kadi ka bakongsan khulei shibun ya ka jingpun kan mau jung phi hajing shanga la mod ban shina video hak be dei bat ka p level skill te khulei shibun sai sin pan subha phiru ban join ya ka telegram channel ke jonga ban ngan sa nang pen suthu bat ngan sa nang pen tip yang ya phi hak be dei bat kan ni ka skill level p nang ta next pading yo na I jump rang shabong yung mare hamadan ne surok sir please reply absolutely hamadan not asurok mo nang ta next pade alan sim yung kapus yuba ti oi pihak ban page ya ke video na du ka basnang du ban nakut bat pihak ban check ru ya ki details jong ka video hak bangala de ban batai shai hak de bat ki post ki baper te check na ka channel ke jonga bat pin satip ki post ayu ki ba ngala de ban pelai lani ki ba nakaliang jong ka Meghalaya government kala pelai chengi ki pai ba ban le ya kata subha ban join no ya ka telegram channel ke jonga hangne pade sa I parse ngala ban kren na tin khasi kumno ban apply oi iphiru ngan sayaram lada phila de ban join ya ka telegram channel ban in sa share ya kita ka jingkwa ka jongphi but next ngiyo na I like my poleng yung hawes jantia mi raba hoi umpat mi ka notification ak bayade ban ka wes jantia hil ti hadin ba la pan mi ya ki khubor lai kam ngan sa upload ban pensala ban apply nak benta ki post ki ba de hapo ka wes jantia hil mo ban last ni di I Daud pada si badu ti ini yung yarap apply lang sa sar hoi nga kloy ngala de pong yapi nga kloy ban yarap ya ki viewers lani ki applicants ki badani napo ko state Meghalaya handai swa kata pihak ban join ya ka telegram channel ke jonga khana banila ban ya share ya ki jingdon kam baro ban lada phi snow ba kani ka video kalong ka badon kam hadu kata te sumha ban share lang ya kani ka video sekui pan ki ai parlok ki jongpi khana bakin tip ban makiru kin join ya ka telegram channel ban kunjuru ya ka telegram group ka ba ngan sayara ban apply na kamta ki post ki ba fer te tangata hi ya ka ba menta play shibun ya jing pulut por jongpi ban page ya ka video ka jonga saisin pan ya gitu ki applicants ki ban sa le na kamta ka PMT bat ka PET ha ka civil and home guards bat kunjuru ka PET jong ka Meghalaya police good luck or the very best join no ya ka telegram channel ko jonga min sanang yo kijing batai ba benia hakini kisingi banwan tangatahi khublei shibun